Menteri rang badu kari Narendra Modi ulak play ya ka chat ka pahe do ha ka perthai ka MV Ganga Vilas Varanasi lengba ka video conference ha ka sngi tho ding. Ka Election Commission of India ne ka sngi kala ong ba kalong ka badon kam ban yo ka jing betha khnang ban penyat bet ya ka election ha Meghalaya. Ya ka jing le nyam jong kalori la rakhe harangkat ki rukom ki bathmai ha ka sngi tho ding la rakhe ka ne ha ki benta shaprang shate jong ka ri India khamtam ha Punjab, Haryana, Himachal Pradesh, Delhi, Jammu bat Chandigarh. Ka India kan pha laingut ki brio bakin ngam hadu enreu hajar meter ban yo I ya ki jing don jing em ki marpo khandau ki ban hap hapo ka Samudrayan mission. Hadu shi hajar ngut ki nong penyasuk jongkari India ki bala syakri bat ka United Nations mission in South Sudan ki la syapen kup burom ha ka United Nations halor ka jing ai syakri ka jongki.